Uwei u samla uba kyrteng u JR, u dei uba dang 19 snem ka rta, u la shah kem ha ki pulit. Dei namar ka kam runar ka jong u kaba rit. Ki pulit ki la set ïa u ha kawei ka byndi kaba don ha Australia. Ha kata ka byndi ki la set ïa u ha kawei ka kamra ba don ryngkat bad u Chip. Hadien katto katne sngi, u Chip u la shah pyndik ha u Dave ryngkat bad ki kynhun ka jong u. JR u la peit tang da ki khmat bad u peit ïa ka jingleh chess jong u Lin. U ïohi uba um nang ban leh. U la kren ïa u ïa kata ka jingbym nang jong u Lin ban leh ïa kata ka chess. U Lin u la khot ïa u ban pyni ïa u. U JR u la wan bad u la pyni ïa u kumno ban leh. U Lin u la ïalehkai bad u ïa kata ka chess. Ha kawei pat ka sngi u Chip u la shah pyndik biang ha u Dave ryngkat bad ki kynhun ka jong u. U JR um nud ban leit ban ïarap ïa u paralok jong u. Ha ka por miet u la ïohi u Chip ba u la pynïap ïa lade. Ynda la wan ki pulit, ki pulit ki la bat ïa u JR. Ba ki sngewbha ïoh lehse ba u JR uba ryndang ïa u. Ha ka sngi ba bud, katba u JR u dang mut ban leit sum, u Dave u la mut ban pyndik sa ïa u JR. Namar ka jingtieng jong u JR, u la pynkhreh ïa kawei ka tiar kaba nep. Hadien ba u la dep ban sum, u Dave bad ki kynhun ka jong u ki la bud dien ïa u JR. Namar ba wan u Lin, u Lin u la khot ïa u JR shapoh ka kamra. La wan sa u Sterlo. Sterlo u la maham ïa kita ki kynhun. Kita ki kynhun kim nud shuh hapoh kata ka kamra namar ka jinglap jong u Lin ïa ka tiar kaba nep kaba u JR u la pynkhreh ban ïaleh pyrshah bad kita ki kynhun jong u Dave. U Lin u la khang ïa u ba um dei ban pyni bor bad ki kynhun jong u Dave. Namar ba u Dave u dei u briew ba biang ki kynhun hapoh kata ka jail wat shabar ruh. Ha ka sngi ba bud katba u JR u dang wanrah um napoh, u Dave bad ki kynhun ka jong u ki la wan bad ki la bat ïa u. Ki la mut ban bat bor ïa u JR. La wan u Lin bad ki paralok ka jong u, u Mek bad u Sterlo, ki la ïashoh ïa kita ki kynhun bad ki la pynïap ïa u Dave. Hadien hynriew bnai, u JR u la lait na kata ka jail. U la leit ban ïakynduh bad u Sam. U la ai u ïa kawei ka synduk bad kawei ka ïing. Ha kata ka ïing u la peit ïa kata ka synduk. Hapoh kata ka synduk don ki jaiñ jong u Lin bad ki kot ki sla ka jong u, kynthup kawei ka pistol. Katba u dang peit ïa kata ka pistol, la wan ka Naisha. Ka Naisha ka la ai u ïa ka pisa bad kawei ka mobile. U la kylli ka kaei ka plan ka jong ka. Ka la phah ïa u ban shim ïa kata ka phone. Ynda la don ba phone ïa u, kin sa ktah ïa u kaei kaba un leh. Kumta u la leit ha kawei ka dukan ba die siloi. U la thied ïa ki siloi ha kata ka dukan. U trai jong kata ka dukan u la hikai u kumno ba un siat ïa kita ki siloi. Ha ka janmiet ka Naisha ka la phone ïa u, ka la phah ïa u ba un leit noh lashai, ba un leh ïa kaba donkam, ba un leit ban pynlait ïa u Lin na ka jingshah set ka jong u ha jail. Ha ka sngi ba bud u la leit sha kawei ka airport, u la book ïa kawei ka helicopter. Katba kata ka helicopter ka dang ïaid, u JR u la maham siat ïa uta u nongniah, u la phah ïa u ban niah ïa kata ka helicopter kat shaba u phah. U Lin hapoh kata jail u ïohi ba la jan wan shaw u JR ïa u ryngkat bad ki paralok ka jong u. Ki la shoh ïa uwei u pulit ba ap gate. Ki la knieh ïa u shabi gate na uta u pulit. Ynda la wan arngut ki pulit, kita ki pulit ki la maham ban siat ïa ki. Ha kata por la wan kata ka helicopter. JR u la siat ïa kita ki pulit. U Lin bad kita ki paralok jong u ki la ïoh ban kiew ha kata ka helicopter. Haduh ba ki la poi ha kawei ka jaka, ki la hiar na kata ka helicopter bad ki la sei ïa uta u nongniah jong kata ka helicopter. Ki la bom, ki la shoh ïa u. Hadien kata ki la shong da kawei ka kali, ki la sangeh ha kawei ka dukan. U Mek u la leit ban thied tiar ha kawei ka dukan. Katba ki dang ap ïa u, ki la ïohsngew ba mih ka khubor ba ki lait phet na kata ka jail. Kynthup u Mek u dei u briew ba bat bor ïa kawei ka khynnah kynthei. Haba ki ïohsngew ïa kata ka khubor, ki la ïohsngew ïa ka jingthok jong u Mek. Ynda u Mek u la wan, u Lin u la sngew bitar ïa u ïa ka jingthok ka jong u ïa ki. Hangta u la bom, u la shoh ïa u. Hadien kata ki la leit ban ïakynduh bad u Sam. U Sam u la phah ïa ki ba kin leit ban lute ha kawei ka factory kaba pynmih ïa ka ksiar. U la ong ïa ki lada ki ïoh ïa kata ka ksiar, kin sa ïoh da ka million. Ynda la wan ka Naisha, u JR u la ïohi ïa ka, u la bud ïa ka harud jong kawei ka pung. Hangta u la ïakren bad ka, Ka Naisha ka la sdang ban itynnad ïa u. Katba u dang ïakren bad ka hangta, la wan u Josh. U la tan ïa ka. U JR u la bat ïa u Josh. U Josh u la sniew bitar, u la pynhap ïa u shapoh kata ka pung. U JR um lah ban jngi, u la ngam jyllop shapoh kata ka pung. Ka Naisha ka la hiar bad ka la pynlait ïa u. U la sniew bitar, u la mut ban shoh ïa u Josh. La wan ki briew, ki la pynsangeh ïa kata ka jingïashoh ka jong ki. U JR u la mih na kata ka ïing. Ka Naisha ka la bud ïa u da ka kali ka jong ka, ka la khot ïa u ba kin ïaleit sha kawei ka restaurant. Katba ki dang ïashong bam, u JR u la kylli ka, dei ne em u Josh u samla jong phi? Ka la ong u em, ym dei u samla jong ka. Bad ka la ïathuh ïa u, kat kiba phet kiba ïatrei bad u Sam ki la shah pynïap ha ka kti jong u Sam. Ha ka sngi ba bud u Lin u la bitar ïa u JR ïa ka jingleh ka jong u, la mih ka jingïakajia hapdeng ka jong u bad u Josh. Bad u la maham ïa u ba um dei ban ïaid bad ka Naisha, ïoh kynthoh ka jingthmu ka jong ki. Ha kata ka sngi, u Lin bad u JR ki la leit sha kata ka jaka ba dih ksiar ka company. Ki la peit kata ka jaka na jngai ba kin sa leit ban lute. U Lin u la ïathuh ïa ki ïa ka plan ka jong u lyngba ka jingdro. U Sam u la ong ïa ki, yn sa leit ruh bad u khun jong u u Josh ryngkat bad ki kynhun ka jong u ba kin leit ban lute. U Josh u la kren pynbitar ïa u JR. JR u la sniew bitar, u la ktah kti ïa u. Hadien kata ha ka janmiet, JR u la leit ban ïakynduh bad ka Naisha ha kawei ka bata kiad. Ka Naisha ka la khot ïa u ba kin ïa leit jngi. Ki la leit ban jngi ha ka rud duriaw. Ha ka sngi ba bud ka Naisha ka la ong ïa u JR ba um dei ban ïeh ïa ka. JR u la ïathuh ïa ka ïa ka jingïatrei ryngkat ka jong u bad u Sam ba kin leit lute noh ïa kata ka company. Ïa ka jingïoh kin sa ïasam bynta lang. Ka Naisha ka khlem khang ïa u. U la phah ïa ka ba kan pynkhreh noh ban lum noh ïa ki tiar ki tar ka jong ka. Ynda u la wan kin sa ïaphet krad noh na kata ka ïing jong u Sam. U JR bad u Lin ryngkat bad ki briew jong u Sam ki la leit ban lute ïa kata ka company. Da kaba ki phong da ki jaiñ jong ki nongtrei jong kata ka company ki la ïoh ban rung shapoh kata ka factory. Hapoh kata ka factory, u Lin u la phah ïa u JR katkum ka plan ka jong ki. Kumta u JR u la rung lyngba kawei ka thliew. Ynda u la poi ha kata ka jaka ba ki buh ïa ka siren, JR u la maham syiet ïa kita ki nongtrei. Bad shibun ki nongtrei kiba la shah byntieng ki la ïoh ban poi sha kata ka jaka ba ki shet ïa ka ksiar. Hangta katba ki dang phah theh ïa kata ka ksiar, uwei na pdeng jong kita ki nongtrei u la ïaleh pyrshah. U Josh u la siat ïa u ha kjat. Na ka jingbitar jong u JR u la shoh ïa u Josh haduh ba la mih snam ka khmut ka jong u. Ynda ki la ïoh ïa kata ka ksiar, hadien katto katne por la wan ki pulit, ki la ïasiat pyrshah ïa kita ki pulit. Ynda ki la ïoh ban kiew ha ka kali, ki la ïaleit noh. Kita ki pulit ki la bud dien ïa ki. U Mek u la shah siat ha kita ki pulit. Hadien katto katne por u la khlad noh. Ynda ki pulit kim lah shuh ban bud dien ïa ki, u Sam u la wan ban ïakynduh bad ki. U la rah ïa kata ka ksiar. Katba u Lin bad u JR ki dang leit ban pynhap ïa kata ka kali, ki la thang ïa kata ka kali ba don ryngkat bad ka met ïap jong u Mek. Katba ka Naisha ka dang lum ïa ki tiar ki tar ka jong ka, la wan uwei ne u briew jong u Sam, u ïohi ka ba ka la pynkhreh ban phet. Hangta u la bom, u la shoh ïa ka. Ynda ka la lait na ka kti ka jong u, ka la phet krad bad ka la text message sha u JR. JR haba u ïohi kata ka message, u la phah ïa u Lin ban ñiah pynstet ïa kata ka kali. Ynda ki la poi ha ka ïing jong u Sam, ki ïohi ba u la pynap shrip da ki kynhun ka jong u bad ki la kit ïa kata ka ksiar ba kin leit ban die. U Lin ha kata ka por u la phone sha u Sam. Hangta u la ïohsngew ba u Sam u la shet kylla ïa ki. Kumta u Lin u la khot ïa u ba kin leit noh ha kawei ka lum jingtep. Hangta u la shim ïa ki pisa ka jong u kaba u ju buhrieh bad u la ong ïa u JR ba kin ïaleit noh sha Melbourne. Hangta u Sam u ju die ïa ka ksiar. U JR u la phah message sha ka Naisha ban wan ban ïakynduh bad u ha kawei ka train ba kin leit noh sha Melbourne. Hapoh kata ka train, ka Naisha ka la wan ban ïakynduh bad u. Hadien kata ki la leit ha kawei ka hotel, ki la ïakynduh ïa uwei u briew uba tip shaphang ka khaïi pateng ha kata ka Melbourne ba kin lap dien ïa ïa ka jingdie jong u Sam ïa kata ka ksiar ha kata ka jaka. Hadien kata ki la ïohsngew ïa ka khubor kaba mih shaphang ka jinglute ka jong ki ïa kawei ka company kaba pynmih ïa ka ksiar. Mynta ki pulit ki dang thwet ïa ki. Ha kata ka jingïakren ka jong ki, u Lin u la sniew bitar ïa ka jingkren jong ka Naisha, u la thap ïa ka. JR u la sniew bitar, u la ïashoh bad u Lin. Ka Naisha ka la tieng ban sah ha kata ka ïing, ka la phet noh. JR u la bud dien ïa ka bad u la bat ïa ka. Hangta ka la ong ïa u ba kim dei ban sah ha kata ka ïing, kan sa wanrah jingma ïa ki ba kin sa shah kem. U la kyrpad ïa ka ba kin sah tang mynta ka miet, lashai kin sa leit noh ba kin ïoh ïa kata ka ksiar. Ynda ki la ïoh, kin sa phet krad noh sha ka ri ka jong ki. Da ka jingïarap jong u Bridon, ki la lap ïa kata ka jaka ba ki die kata ka ksiar. Hangta ki la siat bad kita ki kynhun jong u Sam. Bad ki la ïoh ban kem ïa u Josh, ki la teh ïa u bad ki la kylli u shano ba ki buh ïa kata ka ksiar. Namar ba u Josh um ïathuh ïa ki, u Lin u la mut ban tied ïa u da u tyrnem. Bridon u la khang ïa u, u la ai jingmut ïa u ba kin set noh ïa u ha kawei ka jaka ba don u thah. Kumta ki la rah ïa u bad ki la thep ïa u ha kawei ka synduk ba don u thah. Hadien katto katne por ki la sei ïa u. Hangta ki la kylli biang ïa u shano ba ki buhrieh ïa ka ksiar. U Josh um treh ban ïathuh. U Lin u la maham ban siat ïa u. Namar ka jingtieng ka jong u, u Josh u la ïathuh ïa ki. Ki la ïoh ban shim ïa kata ka ksiar kaba don ar synduk. Hadien kata ki la leit ban pynïap ïa u Sam namar ka jingshet kylla ka jong u ïa ki. Ha ka hotel ba ki sah, u Lin u la buhrieh ïa kata ka ksiar hapoh ka jingthiah, shi synduk ïa ka bhah ka jong u. Ha ka sngi ba bud u la mut ban leit phai noh. U Lin u la maham siat ïa u JR, u la phah ïa u ban leit noh bad u, kat shaba u phah un sa ai noh ïa u 3,35,000 dollar. Ynda u JR u la ïathuh ïa u ka ksiar ka jong u kam don shuh. Kumta u Lin u la mareh bran bran ban leit peit ïa ka synduk. Hangta u la ïohi ka ksiar ka jong u kam don shuh. U la sniew bitar, u la kylli ïa u JR shano ka bhah ka jong u. Ha kata ka por la phone ka Naisha. U la phah ïa u ban kren ïa kata ka phone. Hangta u la ïohsngew ba ka Naisha ka ïathuh ïa u dei ma ka ba shim ïa kata ka ksiar ha ka por ba ki dang don ha ka hotel. Bad ka la ong ïa u lada u dang kwah ban ïoh ïa kata ka ksiar, u dei ban leh katkum ka jingpyntah jong u JR. U Lin ha kata ka por u la sniew bitar ïa u JR. U la pynhap noh ïa u sha kata ka um. JR namar ba um lah ban jngi, u la ngam jyllop. U Lin u kwah ban pynïap ïa u JR. Kumta u la ïarap ban pyllait im noh ïa u na kata ka um. Hadien ba ki la dep ban ïakren ïasuk, u JR u la phah ïa u ban phone noh ïa u, un sa leit ban ïakren noh bad ka Naisha ba kan pynphai noh ïa kata ka bhah ka jong u. Ynda u JR u la ïakynduh bad ka Naisha, hangta ka Naisha ka la sngewkmen, ka la kdup ïa u ba ïeit jong ka. Hadien katto katne sngi, ha ka jingsah jong u Lin ha kawei ka hotel, katba u dang leit ban sah jaiñ, don kawei ka kynthei kaba ithuh ïa u ïa ka jinglute ka jong u. Ka la pyntip sha ki pulit, ki pulit ki la wan ban kem ïa u. Hadien katto katne bnai, hadien ba u JR u la dep ban die ïa kata ka ksiar ka bhah jong u Lin, u la buh ïa kata ka pisa ha mawjingtep ba u Lin u ju buhrieh ïa ka pisa ka jong u. Bad u la phah ïa kawei ka shithi sha u Lin ha kaba tok kaba u shah set. Ynda u la ïoh ïa kata ka shithi, u la ïohi ba u JR u la dep ban pynphai ïa ka pisa ka jong u ha u mawjingtep ba u Lin u ju buhrieh ïa ka pisa ka jong u. Nadien pat jong kata ka shithi u la ïohi ïa ka dur jong ka Naisha ba ka la pun khun na u JR. Kan long ka jingbha na ka bynta ka lawei ka jong ki. Kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.